Da kajing ang nuot bagi khun samla kashnong kin light na kajing ngop how drugs bat kumno ban kiar na une ujing di basneu ka dorbar shnong mountain menta ka sngi kala penlong ye ka awareness program da ka bakhot ye ki pajba nongshong shnong bane shim benta hakane ka awareness program uba shans khem marbanyang ubade counselor jongka New Hope Center Shillong KGP Sinot Sepngi ulawan poi kum u resource person ban ai jing penshai halor ka jings new jong drugs hakane ka sngi lai don lang ru urang ba shnong ka shnong mountain uba foster best soyong nangta u secretary shnong uba kit borlang kharlukhi lembat kit khot ka executive committee ka dorbar shnong ipa dia agen pentopan masa sustain heng masong yen Besibun, but besibun sejarah ibarat pelapoi ini program. Besibun. Hedu kata. Kumbaga kten ko ang prevention is better than cure. Abang UI ya kalau we jong kini longden mandin ke jongi baka don kam na kabanta ka jong ki bagin sarai ke baba ka don kam ru ingi bagin ada bagin ri bagin sumar na kabanta ka jong ki. Ka kamram ka jonga ka jongi kum kinong elam snong ka kamram ka jong phi kum kilong kumi jong ka snong mau tenen ka kamram jong phi kilong pa jong ka snong mau tenen ban pe ngor na kabanta ka baha kamian karoy ka par jong kini kilong din mandin ka jongi ngakwa ro ban ong ang ne kum kalam prang abai de bakane ka program bakane kanlong ka badon kam na ka banta ka jonga ka jongi we bakane lengba jo kane ka program ka banta ka si lengba jo kane ka por ka banta ka si kanlong ro kum ka jin pun kindet benrio na ka banta ka jonga ka jongi ki belong ki kimi ki pa na ka banta ki khon ka jongi bangin long ki popek ngor bangin long ki husiar kaya kayang ka jongi bangin long ki bada fikir na ka banta jongi ne ki barit ki jongi ki banlong ki persara na banta ka snong ka thau ka jongi oi nimla badong kay nimla bantip kay banja kala sha kala si ka jongi reka kamram ka jonga ka jongi kalong bandri ban sumar banya dai ki bikin light ning jing skill ngamar tatin banong ba hagaway na ki program ka bangida ng niya school way usamla balawan ng tayo na silong ba hangi ang tayo silong kala khambha ban snang ikikun todi na kakya wanong kta e drugs kini ki kentil perkhat ka jingkit jengmot hato dan ham ki pa ba ong ikikun todi na kakya ban ka ba mendi e drugs kamot ba kimla su ban yata kimla su ban lei ero kala po hodu ta upot ban ong ban ka ba bekta e drugs to kta na kakya kata ka de jing e ka makraw hasor silong tikani ka kani kam slam su baka sorsyo ka shnong ka thago jingir yo le se kan kanja kumaja te soslong di haswa ba kanja haswa bangin ma ibukum kita ki kani ka ka por ka benta kaminen ka kenta kaminen ka bangi ngidon kam banya da na benta kini ki baret jongi kata ka lamprang ka jongan ku program shnong bagi pelong ka ka program barangkat bagi long kumi pelon ka shnong tenen bagi ki baro ki bangin se yo lo makarban ba kinlong ki pamantoy na benta ki long yung long sang ki bingin long ba pikir na benta ki kon kikti bat ki baret ki jongi ki bada na po jong ne ka shnong Halea ke jongi. Kila don ko lailak ngutam ki ba pendot kam drugs. Kata ka dik statistik report se ka ban shiyo man kane ban pet na bang social media. Kalau sisa ka jing du mensim ya kari kejat menre ka shnong ka jongi ka bangi don. Lada une uja jidi bosniu walau ruku ke jimpang na kabanta ni nang salang ke jongi wan hapo kisnam di thau ke jongi haswa bagi ki baro kinja ke sniu na kalian jongi ke snong ngira bato ini yang teli na kabanta ban perkhat kumno ban thangla yang uja jidi bosniu hapo kisnam ke thau ke jongi lese kami halaya ke jongi kabadai kawai ki jalai ko buntam ki krista Are bhai bade jing sniu kare kawai bade chala kapalawan shikmat bha और जैसे उन्हें उजा जिंदी umshimla shna apo me gade ang tip wan kawai bade kiri jong ko prathai re poi shiru jine jala jongi kawai na ki jingja le sigi bala perkemau ini kum kashnong kade kiri Mexico kawai ni jaga po Mexico petkai udon we u breu bokerteng Pablo Escobar dia udah breu bokerteng katip iu king of cocaine made u wala
penyo ya kata lat ibreu bikin yo yang ne jindi besniu di omde tang kata Henry ulalong ru ibreu berspa ane ke jingkai ne drops ban apo Mexico kene ka jelal ong ba usen syar mu ubaro usen syar mu ki politics control mo ya ka administration control mo ya ka economy baro nomor de ibreu ubala ruspa na kane ke jingkai drops bat se ke jingem jungu kalau mo serke adu kata-kata Henry iso komen pada bakane ka ri ala on transform ka kiwi peliki por oi lese ke jingele jungi kono jing sniu kam de ke kam besuk nginam la ban ong ban iben kita kibala adik udrok seru ke jingim kristan ke jungi kam syak kam ta larangi phaj ke perthai ikan mau Alexander nang ta Hitler kibala sedang berjok ya ke perthai da kata ke principle of violence lane ke bagi kam ka bor ban bom ban syok ban penyak ru ya kita kibala ikam sniu Henry don pada way ubriu watang life snam kerta hagi jing ya inti gi jomo kena perthai wala padi de ka principle jo jing it now de Jesus Christ wala pentelai gi jing jo gi breu besniu syapha tikane ka awareness ka bangiong ka bangila aswa bi ki besniu ki wancha tungin khanglak shwa kumbala ong ni rumah shlong ka jing da ka khamba ban yang jing sumar in sayo shibun ki jing kai ni ba syem balong rukun bahieng jupoi shene nang taiwei ki bai wan lang di samla sibun ki jingkai yo di jing sniu yo drop nyemtep adu kado jing sniu kata Henry habang ilet shene bersatai yei ke jing kata ke jong nu janjing di sniu ya ke jing em ke jong ki shimat bokta ya ke physical ke mental ke social life ke jong ki yei ru pa antang ba kata ya uto ko pendekam Henry ka imlang salang ke jong iru ka syong sir pan kam dang shu ke jing na kata kadau kup ki para nong sok ki ba it ya jo ka shnong tongin yang teli kawai bagi nam sya bagong bagajat benri ku jungi lane kalawe jungi hadin haput nginam sya dipidukti kum kinong yalam jo ka shnong kathau lane kum kilong kumilong pa tongin yang kawai bat ade kapur ban ong ba de shu pada kena akti na kam tabar ratang khong ni jing sniu de shu ban ong bor ba shnong sekretari shnong lane ka balang lane ki bor sarkar lane ki bor jukaan kane kane ka por ka ba ni habbaro penyemi na ka banta bantrai ka buha kamnya hakim lang salang ke jongi Pidon kam nong shondur ne nong ring dor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shengi ngin penle mangi katkum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun sengi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai hendriwei arnyo lai